Trubor nakaslem jong udongsan hima. Kajingja accident ha kajanmit singi balang ka arpo arterik ukala lingkot 8,000 apusan kabalaja hajan ka station rel pachora ha kibenta shate jong ka Maharashtra kabahap ha ka Jalgaon district kalawan ra ya kajing yap jong ki arphongot ki minsim breu tat hadu bapinmi ya kani ka khubor kani kalaja ha kapor kumba san baje janmit ha kaba kani ka rel kabala tip kerteng kum ka Pushpak Express kalami na Lucknow banlet sa Mumbai kalasange no hajan ka Pardhadi station hadien baladon ki balatan ya ukinjri namar ka jing bena bakadan ka jing plu ding hapo katay karel katu kat ningot kinong let jinglet ki basyong ha ka Pushpak Express kilaren siet na katay karel bad kila syatan ra ha ka Karnataka Express kabadangwan mar persya kajing tip baningkong jangi kalong bakidon ki jing bthading hapo ka way na ki jakasyong jong ka Pushpak Express namar ka jing khlut bat kidon ki basyong hangta ki balatieng bat phet glumar kilatan yu kinjri bat kidon hapdeng jong ki balarin siet na karel ha ka ju kapor ka Karnataka Express kadang yad ha ka lintirel ka bamarjan bat kalatan ra yaki layathu uwe uhe ubadai pet ya katanat rel